Ka Meghalaya Football Association hai ka khat artrik jiliu. Kalapun ko burom ki arngut ki thele kai ka jela. Ka Sanfida nongrum bat ka Ribansi jamu. Ki badan hapo ka kinhu ni lek kai jong kari India. Kabala yo banra ya ka nam ladu ha ka SAFF Women's Championship arja apun rio. Ka India kalala ban penlim no ya ka Bangladesh ha ka final kabala long ha ka hinrio trik jiliu ha Goa. Bat ra sendan ya ka nam ladu jong ka ni ka Limpung. Kani kalwan long ru hadien hinyosnam bagi thele kai ke India lani ki Blue Tigresses kala yo ban ra biang ya ka nam ladu. Ka Sanfida kabala yo ban mi madan ningkong na ka kinhun ke India menta usnam kala yo ban thep ya ka kul ha ka final bat kumju ha ka semi final ha ka ba kala sha jit ru kum ka most valuable player jong ka ni ka Limpung. Ka samla Ribansi ka bade kanong upkul kala yo ban mi madan ningkong na ka kinhun ke India. Ha ka jingale kai ka baningkong persya ya ka Maldives. Ha ka ni ka jingalang Pynkup burom ka balalong hamadan ka MFA hapolo. Layadon lang kinungalam ka association ki bakintub ya o president ba Hamletson Doling, vice president Cliff Nongrum, treasurer Prosper Wardry, executive member Freddie Karpran, ba chairperson ka Women's Committee Dipshan Rin Tatyang, na lor ki wei ki belap diang sngob ha, yay kini ki arngut ki thele kai ki bon ra nam. Hapo ka program jong ka MFA ka belas sedang pentrikam house nam baladap, ki nongele kai ki ba mihkhmat ya ka India haga kedan senior ki nyo ya ka song pisa ka ba sanpo jartingka marway. Ya ka ni ka pisa, on sa IT siya ka Sanfida bat Ribansi, ha ka jingalang ka bansa penlong kerpang. Ya mentala IT shwa ya ka song pisa haringkat ka shawl bat momento siya kini ki arngun, kum ka jingle buram halor ka tika jingjom ha ka tika lumpung ile kai. Habakren ha ka jingalang, uba Hamlet ula ong bagini ki arngun, kinumla satya ban poi siya ka kinhun ile kai jong kari India, klem ka jing turishitom bat ka jing IT lun. Ka Meghalaya kaya ringkat bat ki pat ki jela bat kini ki arngun kila pensi siya ya kata. Hidang kami syu na ki hagi ni ki por ki bandangwan ula benram. Ka Sanfida ka bala yo ban tap ya ka kul tang ha ka minute ka bahinyo, ha ka jingale kai ka baningkong jongka ya kari India, ha ka AFC Women's Asian Cup arja arpun Rio ha Australia, ha ubanay liber. Baladam, kalakin tui ki wepat ki para kintay ki bayale kai football, bagi day ban turishitam, banlong ki bayay siya, bat ban penay jingmut hai ki thong ki jongki. Kat ba ka Ribansi ka balakiw na kakinhuan under 20 jong ka India siya ka senior team, kalaong bagi don shibun ki jing Henry kalong ka basngotunat shibun banyo ya ka jing job ha ka jingele kai ka baningkong jong ka, ha ka kinhuan senior.